ba campaign na ki wepat balai ngam kumtang habangi pet ye ka campaign election hakani ka MP kaladan tang artli karukom ye khon election tang artli karukom campaign election ki we ki political party ki persyang banwanra ye ki issues persyang banwanra ye ki propaganda ban penpia ye ka cai penreu khasi jungi ki persyang banwanra ye kata ka issue bat ki agenda ki jongki banwanra ye kata ka communal hatred nani kata ka jingya snow ye pher cai penreu bat kiwe kani ngan ongai pi ku kinong snong kani kalong ka ma hadu kata lada kamdan ka shamsuk shamsan ya kari jungi ke ai ka banja ye ki business ki pher ke ai ka banja ye ki klong ki brang school ki khna ki brang school she ai ka future ka jongki kumbangi i menta class 1 kani kal air jingpen kulmar he ki babon ki chaka what haki political meeting ki jongiru pilai i lingba ki social media lingba ki video clips kila persyang ban pha iki kenhon ba pher ban persyang ban penwet ban penthot iki jingilang ka jungi kani ka bampat juja menu hari khasi henrai de tang hakani ka kinti ka mamanta henrai ka taru ka belawan ban pensneu dur ya kani ka jinglong jingman jogari jungi khamtam hake MP election banwan ban pinkulmar kadi ka ta ka party VPP ka bakam bakade ka party clean politics hai kata ka clean politics haba kom gani ka jinglong ga jongki khamtam ki nongelam bomdan burom shu what iki nongelam joga state government man ka ski ngai ka jingkan tho iki nongelam joga state government khamtam you chief minister khamtam you deputy chief minister mene ngai ka statement jongni nongelam uang hanaban pen thep shachel you deputy CM kom kita ki nongelam ngangong page shayla di pilale ayu de ki post number pilalong MLA pilale ayu de ki post number pilalong nongelam seng phalang empat don ka weru ka kam ka ba urlong ka jinga khi ka jong phi hakitu gisnam henrai P1 ban grandpat yakini ki nongelam ki bla contribute shimon yakari ka jongi pe menta ka ni ka comment hapo ka jingalam jong CM but deputy CM baik ki road construction ki road projects khamtam ki surop ki pher khamtam ko ombam umdi kabang ni kom ki paiba ni ton kam man kasngi ni I batai tang hakani ka government kabala banle kata baik ek jing jong ki issue pher khamtam ni ki border issue ki bangaru ngalai mat bontli ki jing khamtam bale jingelang hakini ki border khamtam jing sharp penwet haka government of Assam yakini ki snong ki bahap akitu ki border area but they tam gani ka government MDA ki ba shim ni gani ki issue da ka jing sotho but da kata ka jing shlur ban shim ngai I bang ki we ki la ban kren idri kita ki nong snong support border hinrai CCN ru kim par julai mi shatan ngaken mau yo ni nong elam jong ka VPP haka por bolet sepo block 2 haka por balik sep block 2 ngiru ngele lang house nam arja khasau ke ka baja la pha ban lom ni kata ka jingelang hamadan umwang ondala pha ban lom jingelang la le daka jingpen I ya ka attitude ka jing sorong henry hadin ba poi shata ka jingelang la be ki pulit Assam hajaka ban pe hajaka ban danlang bat ki pai ba hapo madan umwang ha block 2 pen ban phet yenade bat ke ka baja ye kini ki pai ba ha block 2 la shabom shatir la shara pulit bat la shara haka bor jong ka an jong ka government of Assam ngingim dan kam yu ki kum kini ki nongelam ki bating put ngi dan kam yu ki nongelam ki baslur bala shay ka sngi ngan le che block 2 hapo omla per ban ngani kendu ya arfu southly ki shnong khasi hangthe bat ngan kentu ya ki ba hapo ka jinglong CM ka jungi hapo ka jingelam jong ka party NPP hapo ka jing donlam kumne jing trailang khamtam ka state government ngi ong ba ka jing shngan kan wan che block 2 menta nadu ngi shemti ngi ka kam nadu badan gani ko government menta undan banut chu banwan ban penthut khati po block 2 bat kala dan ka jing shongsuk shongsnan hangte po block 2 bat komba kalong menta kidan arfu southly ki shnong khasi bat ki ba bol na kini shnong khasi ngala yo ban le yo kjat kat nu ka jing kmen ka jongki haba dan ki nongelam ki ba shlur ban le ban yes ban ya dan lam bat ki ban pen shngan ki
ban ye kran baki namar baki im hagajing seir ban ni don kam bakani ka government kan nang continue ni don kam ni ka sarkar banang betengi hagajing trekam ni don kam ni ka support jong iba Charles Pingro ni don kam ni ka support jong ba bawan ba ka kenhon ka jong pi hagani ka ti khnang ba kani ka government kan nang kran ban ai ka jing shakri ka ba bhatam ni upai ba ni don kam ya ka public safety ni don kam ya kani ka jing shongsuk shongsan hakari ka jungi omban wan kini ki jing pen ma ki jing pen tieng kumbalong na kini ki jing persyam jo ki political party ban wanra hakum kani ka por ka bamenta kani ka political party ka ba kam ba kani ka party ka ba khuat basuba ka balong clean bat ka ba temu ban wanra clean politics na shukwa ruban bo ega jing kentu ya kani ka political party kham tami ki nongelam ki ba jumlien ban om clean politics na kwa ban om kumne hato kata ka jing slow clean ga jong phi ka dei hok mo ba phin kenno nong sam kia ikitemen basan hato kata kam khta mo ye ki reunge jong kata ka balang hato kam khta mo ye ki reuniam barka jing kren ki kitien tomet lesi ki kitien ki bamlong ban ye kren hanne khamtam ye ki father ki nongelam niam khamtam ye ki reuniam ki jongi lesi ke ekaban ja ke ekaban khta lesi ki reunge jong kata ka balang kajing pensu thu bakla bat kajing condemn lut ya baro ki nongelam khamtam ban ong ba ki nongelam shnongru kila feel ba kajing long jing man jogari jongi kanne deina kajing feel jo ki nongelam shnong lesi ki don ki bong deina kajing feel jo ki seng bhalang bar kini ki jo ki nongelam jong kani ka political party VPP ki om ba ka jaibre ho jongi ka long kumne de bla feel ki nongelam niam la feel ki seng bhalang la feel ki ramba shnong ka bomon I baro ni la feel lut kamu ditang maki ki babiang shei kan long kumta ba phi phin sno hok yeladi ha ngai I bo ni nongelam wangam don kam pan ma shu no blai kani kani ke eke ka ba ma ku ki pai ba yo phi bakla ban jit yo kum kani ka party kumi kini ki nongelam ka long ka jingja burom ni kari jungi naman ngi don han ni po prathai don uweru bahok ni wan ringkat da ka jing long pop ban ni takadau ngape ki reuniam ki kenhon balang ba pher balai ki don ki yang mane naman ni la ban penjanai lade ni la ban pen thmai lade ban pen bet pen biang lade kata ka jing duna ngiru kom political party nakalem ke NPP nyemwan hang ni ban ong ban la biang shispa ringi dang duna dese ka jing long jing man jungi namar ya ke NPP la seng do breu om danu Hakan tan ya ka party VPP hakan ek election MP namar kani kan long ka jingtem ka bakhraw ka jai benreu jungi lading ikar shan ya kani ka political party ka ba slow ba ka bianglut na dong shadong ha kokot bat ngakwaru ban puntip bakan dan ka jingang pai ba hasmet haka khan reu tarek aka por shibaje bat haka khan nyo tarek kandan ka jingang pai ba haka por shipo baje hantai hapo madan malki slobhang akan tu ye baro ki badan ne ban ye mirenti ban pen I ka jinglong tali ka jungi khamtam ki longkme ki reu kan thai ki samla kan thai ken mi hakini ki sngi ban pen I ye kata ka bor ka jong phi kum ki kan thai ba de kani ka kanti ka bamenta pin sai ye MP da ka reu kan thai da ni ka longkme khubre shibon